Kasngi ke bakandai pinyo ha ke kerteng ukpa hukun mensi bakruj amen. Kasiti seki Roman. Kutra Jisu tepen selek yangi da mensi bakruj jongmi. Kalau nong kebalai. Ti haba kumta kementoy ayu banlong ju. Nip hoida ayu kejing ot share. Sikat day na dong sadong. Ningkong ha ki ju lapan kamti ya kejing penpau ublay. Salai la dadon ki bala syat kelah. Halek ke jing lendat jengki kapen putih ya ke jing bat jutang ublay. Duhai, ublay uyai long ubasisya wala ubri baro usyat syukur kembala tok. Men long hok halaki rai bat men kesan haba bisyar yami. Lada ke jing baman jungi ke yarap an penpau ke hok ublay ngin ong kumno. Ba ublay ulong bam hok haba upen saja yangi ngakren hakerukom brio. Duhai, lemda kumta kumno ublay bisyar kini kepertai. Tila da kajing lam leer jonga ke ai buram kerhai kajing sya ublay. Balai ken ngan sya penrem kumunong pop. Bat balai om le sneer bendup wan kajing bha. Kembadon kibri bakenok ben bangaong. Kajing penrem ni kini kalong kabahok. Haba kumta hatu mangi kijungi kambit ma. Dalai ru ngalala pun sabut bakibri barok. Laju lagrik kilong hapok kabor jong kapop kembala thok. Omdon manu bahok wat uwairu. Omdon ubah syampang, omdon ubah wat ya ublay. Baro kilayat kenriang, baro kilayat bakla. Omdon balik bha wat uwairu. Upudot jongki ulong kejing tep kabareng heng. Kipendon kami la kitliat ban syukur. Hasangem jengki remyang sentur jengki don kabi senpo. Ka sentur jengki ka slay da kejing tembat kejing ketang. Ki kejat jengki ki stat ban penmi senam. Ha kilenti jengki don kejing jot bat kejing lanot. Ya kalenti jong kejing sok tekim itu. Kim jupoi perkat banting buram ya ublay. Mentang ngitip bakat kebakaan kekeren ketau ikitu kibah hapok kebor jongka. Kani kan penset iki sentur baru kan penrem ya kepertai baru hikmat ublay. Naba on don briu ban manhok hikmat jongu da kikam jongkaan. Kaan kesyukudau kaai kebalong pop. Henry kahok kebakaan Moses bat kinong itu lupa kisaki. Lapan pau menta sabar jongkaan. Kadai kata kahok jong ublay kebawan lingba kejingat. Ha kitu baro kibangat ha Jisu Kris klem jing yapel. Baro kibriu kilale pop bat kidadon kam ya Jisu Kris. Yaki lapan man hok menta da kajing ai ublay lingba kajing suspa bala pendap ha Kris Jisu. Da kesnam jung ublay lapan long ya kalat pen yasuk na kebenta baro kibangat. Ulalai kani ban penpau ya lakahok na barbah kajing syak slam jung sim dapat tiau kipop balale mensuwa. Ulalai kani ban pen menta ba ulong ubahok bat upan man hok ya ubangat hau Jisu. Kumta syai kejingkop sarong jungi. Kamdan jaka hangni. Dakaan ayusya kajong kijingle dalai ru'em. Dakaan jong kejingat ken. Nabangi bat ba ubriu uman hok da kejingat bat omday da kejing rakhe yakaan. Hatu ublay uday tang jong kiju, umday musik jong ki gentle ru, ujong ki gentle ru klem artatien. Uday uju ublay ban hok ya ki bala out share bat ya ki bam out share halor kanong rim jong kejingat. Ti kumtang ni penduk no ya kaan da kani kejingat dalai ru'em. Ni pen scam penban ya kaan. Kaktiin jong utrai. Ngis ngungu ya ublay. Kalunong kebalai, kalunong kebakong san bah ha kajing hikai jong Paulus, kamtam kajing lait im jungi iway pe iway, lingba kajing nget jungi ha utrai jungi u Jisu Kris. Lingba kajing nget jungi ha ka keba u Jisu lale na kebenta jungi iway pe iway. Ublay ula ai kani kadai kajing ai ke jong ublay. Kani kadai kajing ai jong ublay. Ka kebakaan ke klemla ban le. Ka kebakaan ke klemla ban le menta ublay ula le ya kata da ke bapa ya Jisu ban siuspa yangi iway pe iway. Menta
kumbaong hakdukhat ba alfusal yaki la penman hok menta da kajing ai ublei lingba kajing suspa bala pendap hau Kris Jisu kadukhat ba alfusal yangi baru khat menta la penman hok da kajing le jong u Kris Jisu la suspa yangi da kajing le jong u Kris Jisu hak basdang Paulus ukeli menta ula pe hoat ba ujuru kumjuru gentle omlong ju sisha utaba ong labar lane ka jing out share ba sisha kamdai ka basabar te Paulus ukuli alade jingkeli kamunto yu ban out share bar uma uhiru ujubab ong ba haka jing sisha na dong sedong namar balai ublei ula jiet ya kani ka jat ben real ublei ula penpau aka baro hendrei haka jing ya lenti kipat ba Israel kila feel no hakata ka sandur jong ublei tangba namar baladon baset syukur no kumta balaklan no kumta hatu ka jing ai jong ublei ka pulom no lamar ublei umju kala lano ru ublei umju kala lano ru bat ngimla ban ong bangile ya ka basniu ban penpau ka hok jong ublei la ngimla ban pen ong ba mangi ngile sniu khnang ba ka hok jong ublei kan dup yang rasong ngimla ban penkesan hakata karukom hakmat jong ublei namar balai ublei upet ya kadonu jengi iwei pewei ublei upet ya kadonu jengi iwei pewei ba kadukhat ka ba khandai terter Paulus ukuli hatu kiju ki khambit bane ki Greek lani hatu mangi kiju ngi khambha bane ki Greek wong dalai lai ru namar bangala ala pensabut ba kibriu baro la dari kiju la ne ki Greek la dari kiju la ne ki gentle kilong hapo kabor jang kapop bat upundon kam da kasam ka ba khat saw bat san phulai bat ong kumbala tho ba omdon manu bahok wat uweiru omdon ba sampang omdon ba wat ya ublei baro kilayat ken riang baro kilayat bakla ban pen ba omdon uweiru balong hok hakmat jong ublei omdon uweiru ubriu balak ban kop sarong hakmat jong ublei larang ipej ngimla ban manhok hakmat jong ublei da ka jingra khe jing ya ka an larang ipej akashti jong Jacob kalonong baar kadukhat ka basipau ka ong komni lara pila barakhe ka an baro ka wei Henry pipen kain tang ye iwei hikum barit jong ka an pikit pop na kabenta ka an baro ka wei lara pila rakhe ka an baro ka wei iwei hadu si khandai pipen kain no iwei hikum jong ka an ibasipau pikit pop na kabenta ka an baro ka wei you are guilty for the whole law pikit pop na kabenta ka an baro ka wei nakata ka daw kajing ong jong Paulus ba omdon banu manu balak ban manhok da ka barakhe ka an ngimla ban long janai da ka barakhe ya ka an bat ya kani ka ba ublei pada menta upendep hakano kurkom ya ka ka ba kinong Moses ulakren ya ka ka ba unong kinong thu lupa kilayalap ban betul nanti yangi sakalenti jong ka ka hok ban betul nanti yangi iwei pewei sakalenti jong ka jing pen menta namar ba mangi barok khat ngilale pop bat ngilah hamno na kaburom jong ublei namar ba mangi iwei pe iwei ngilale pop bat ngimiarin kat la ngim poisu ngimlong ki babet su ban pau mat jong ublei menta ublei ula pendapat yakane ka hok sasisien pat da ka bapha yang Yesus Kris ban yap na benta jongi da ka snam jong la sius pa yangi da ka snam jong la penman hok yangi da ka snam jong la peniasuk ya peniasuk yangi bat ublei dei tang ha Yesus Kris bat da ka snam jong bat menta khnang ba mangi iwei pe iwei ngindup yo yakane ka jing penman hok ngindup yo yakane ka jing sius pa ngidon kam ban ngai ha utra Jesu nakata kadau om deisu kajingra khe jungi ya ka an lani om deisu bamangi ngila ban man hok ngin pau mat jong blei dak ba ngira khe thik pa thik ya ka an namar balai ngi baro ngilale pop bat ngi don kam yo Jesu Kris ngila hap nakaburam jong blei nakata kadau ngi don kam yo Jesu Kris bat dei tang da ka jinget ha Jesu Kris an sapen man hok yangi iwei pe wei dei tang da ka snam jong ba ublei ula penlong yu kalat jing peniasuk na ka banta jongi bat ublei kani ka dei kamon ka ba ublei ula le na kata ka daw lada kidei ki ju lani lada kidei ki gentle menta ka jinglat im jong baro ka song nong rem ha ka jinget ha Jesu Kris ka jinglat im jong baro khot ka song nong rem ha ka jinget ka bawan lingba ki jingle jong Jesu Kris ka jinget
kadai ka penman hok yangi iwei pe iwei hendrei hatu kani ka jinget pada ka penduk no ya kaan ketin jung blei Paulus kwa banong ka jinget jisya kam penduk no ya kaan hendrei ka pen scam su penban ya kaan namar balai kani kaan kani ka jingkular jung blei kadai ba ublei ula penpau lung ba Moses ublei ula penpau hakinong ya thu lupa ban betul lenti ngi iwei pe iwei ban yalam ngi iwei iwei sakalenti ka jing pen hendrei namar bangi klem la namar bangi la pen ken nakata kadau ngidon kam ya unong siuspa baru jisu wan ban siuspa yang ngi iwei pe iwei ban penia sok yang ngi iwei pe iwei bat ukpa ban pelat yang ngi ban siuspa bang yang ngi sa sisien pat amdei tangkata bat ban penman hok ingi ban penpong ingi sa sisien daka hok jong u khnang ba hau bat da u jisu nginut ban yang biang sa sisien hakmat jong blei ngiyo biang ya kata ka jinga bangin long ki ba hok hakmat jong blei kani kadai kesandur ke ba u jisu u kwa ba u le na kabenta jingi iwei pe iwei kani kadai kesandur ke ba u blei u labu yang iwei pe iwei bangin man hok hakmat jong blei dei da ka an dei da jing ot share hendrei da ka jinget ha utra jisu bat namar ba kani ka jinget kalong ka ju na ta kadau ka dan tang ka wei kanong rim dan tang wei unong pen na ta kadau kalenti jong ka jing pen ya uju ber ya Greek ru ya Israel ber ya gentle ru kalong tang ka ju kata kadai ka jinget ha utra jisu kani ka ba Paulus ukwa ban hikai yang ngi iwei pe iwei bang ngidon kam ngi iwei pe iwei ngilat da ka jinget ka bainong ka bangin sayo kat kum ka kam bangile an sa bisyar halol kani kanong rim jong kani ka jinget lada mangi ngilanget sisya ka kam jungi ka rukom jungi ru kadai ban per lada mangi pada ngisuksan banginget hendrei ka jingem jungi ka dono jungi kampat pleo tra jisu kalau kata kalong tik kum ka jing out share ka basabar blei un sabisyar ingi ya kani ka jinget jungi lingba ki kam ki ba mangi ngi pen i ka ba mi ha kan lingba kani ka jinget jungi ha utra jisu kani kadai ka ba Paulus kani kadai ka ba ka tien jung blei ka kwa ban hikai yang ngi iwei pe wei ngin pen pau ya kani ka jinget ngilat da kani ka jinget bat ngihaban ya kani ka jinget man la kasngi ngiman hok lingba ka jinget bat ngihaban pen pau padai ki kam jong kani ka jinget ha ka jing jungi ka ba man la kasngi kin mau ulong ju sisya uta bolong sapo ha ka ju ka rukom ru u kristan u banget sisya ka di ban pau ka do nut jung u ka dei ban kala ka jing ka mensim jung u ka dei ban kala kam dei ka rong phong ba pau sabar kam dei ke jersey bangi phong na bar hendrei ka dei ka jing long ka change of heart dan ka jing kala jung ka do nut ka ba pen mi pada sabar hakikam ke ba pau sabar ani ro ya Jesus Christ junam la junam amen wa beneng to ai ba kaching ke ba mela ai ngi ha ku jong mi Jesus Christ u men jungi ba ka ding zo kaching e wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba ku kin kir siu biang hangi ya kaching ke men ba ka ku na men ta kaching wan ka hima jungi to ai ba kaching e jong mi kan pan kala ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kala kolong brio man brio na syapo bar ya kajing tha baro ah kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong kajing senior ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong kajing kermen ya kajing thrang nak menta ki spa beneng to ai ba kani kajing e kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pen em jungi sha satla ka pertai chami ublai jungi ubala ka ku junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kudono utam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi